Kani gade ke Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Hadian shipna shiteng AA, bak Jingïakynad hakitain marpran, maukar mission compound, bat kiwedi kishnong bamarjan, kelas dang ban pejano. Hadian bak sorkar kelas shim yikilar klenti, ban penhon yik jingdawa jong pajba, kamtam ban penkarya no yikijai ban rio harijan, na po temyo maulong. Hagini kindiat sengi belala, ke Jingpa shiti Khot Hajir, jong katnat pulet yikiriu pajba Kynthup ru yikiseng balang, kelawan ra yik jingbitar yikawai nikiseng balang kejela, kata ke Federation of Kasijantya and Garo People. Hadian bau wai ni Nongïalam jong ni keseng ru uba marbo dekar ubolong organizing secretary layo yakni keshiti Khot Hajir halum dingjeri police station katkum ke jingpatha lengba keshiti yo ba marbo dekar lapa wan Hajir hathanat hapadeng ka khanreu hadu ka khat pratarek mentau naitung bad halor kane henne kasngi Nongïalam jong keseng Fkjgp kilale yekendo yo officer ubadai pet yakni kathanan halum dingjeri ban pan jing pensyai na u halor kane ke jing Khot Hajir ban nagalian keseng ngidap dal jing smolungo bat ka jing semua bitan ban yi iba lawan pengat i weni kan jing seng halor jing kata ga kes ya ka ba ka seng ni khlem poi perkhat bing yo ni shiti nalor aga por ka ba ka issue kala sang ban wan na jing stu jing mun apren ga jing ban penbet gini kurum karam abadai ba ka issue ote motor te hakum gani ka por ka wan na gani shiti ban saman ban khli sa jisi ni kata jingja ban pengat sendan ni khot jing seng ba ki badan kti halor jeng te jingja na ka seng dag jing bitar ni mene sepo thanat ban verify no si ban kli na si marwayo ba balikum kini sithi jiwan bar kumno pila ban pensisa ba ki breu jungi ki involve tu nani ki breu jungi ki pensia di jingja halor ka tu ka issue ante botam motor dara ka sarkar ko already hadu kani ban ai ka notice ban safe ka notice ban khot saman ki khot jeng seng na ko ban tip ka nomor ki breu no te no po tham motor ki bala sa khot ka sarkar ka nomor ladap kem bat kawai nilai ikut khobor lagi singi balai do por badang don gitu gaji ki kiladon ki brio nong tu napo temotor nong tu ki banut banrawat banra ya kawat sejurong ban mi openly how to por ni ki media nilai ni don ka bala ban pensisa ni ko ban tip masaka kalkem na mi ki brio naraka lakem permi sekmat bangin ngintip babilakem kemudian pin ka kes ka bami alor jingja kami nomor ba ka jingmi ke jing penkelumar na kitu kibri ke syam tu kamdai ni kibri jungi hanre metan ladap kini ki isu antara stang ban wan na ka jingya penben lasdang ban thanda kini ke jingki ka sarkar ka stang ban khli ban tang na silia tang kibri ke jungi boleh ya kani ngin mala ban priang ban ada kani kadang ja na kalian jungi ka keseng ni man si ban sim da kawai kalat lenti ban pensau thoi ka sarkar bangimdai kibri ke bajam pin silia ma Layak jingtep baka Jingpa shiti Khot Hajir sekitanan kamsham lakot tangi kit khot jong kisang bhalang hendrai kum kani ka shiti lapa ro wat seki wei de kiriu pajba kamtam shakito Kiba Mynsaw nakatu ka Jingïakynad kabalaja hakisan sengi lenter bat ki badang sha sumar hapo hospital ba per kumta nakalyang ki Nongïalam ka Fkjgp kilapa ika khobor sekini ki pajba bakim dai bantieng namar kani ka dai tang ka jing penting ko tempan jong sarkar bakani di taktik sebuah government bahkan serve ya kini ki limbaga police department dan serve ini notice seki khot jong ki sengbalang ba seki pajba khanang ban penting nani sekhmat kin menut so rega ni nak ka senghi in kersan lang itu priu pajba ru ki bahasa ban serve ini notice bom de penting mde ban smith hari job ini le bong kumlakram ne ki kejingmi kejing don kejing khot jong hang tur bali ban pen ya kita kejingja bagi aktif ba kan kong ni te khalai ter janme te ni te baga ayak khna khasiru tinile hang tu ngidan hang tu ban penting kena kadai nom dei sisa dengan try fisia ki media ki witness ki don hento itu den rei kani di ka tactics ya ka batok ka kubur kan ne borok pardo pasna wajangi banani semat mde penting nama hoi kungi seng balang ki dot ki seng balang ki salia kidan fokus seng dekla undon ki di pajba ro simet de ben le mde penting man smith ya kemni ki jing penting ko tempan sarkar kita